a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and hath shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to his cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. And Lord, haste the day when the face shall be sight, the clouds be rolled back as a scroll, the trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Kublai ya piwai kalong ke usngot nat yangi vani kendo biang hakan ke rukom hakan ke sngi lengba kan ke program nak Miej ke Jingiaphylliew Jingmut Kublai shibon ya pi ki prabangai bat ki paralog ki belaya shimbenta ke jingpet kan ke program kumbangin laya batai mencim tayo kan ke shulong tang ke jing persang jongi ke berit menyerap habiadai bak jing sutho yagaktin jongublai hakan ngi ngin yapet
Shapang kani ka subject ka bang children of the promise lani ki Khun Jong ka Jingkular kani ka Jingiaphylliew Jingmut kani ka sngi kadai na kabanta ki tarik April arpusau haduk ka lai pau tarik April arpusau duk lai pau tarik arajar arpuwe pidon bat nga Ronald Andrew Wallang bat nga ngit scam ngin don ya kapor ka basngotanat ban ya puli ka tin jong blay hakani ka sngi ngin ya bet na ka Bible ka iba ka Bible ka don ban kren halor kani ka subject te shwab ni ya chakmat tong nya pendam ki kle nya pan bor nu blay kana ublay ni rap yangi ban sngoto ya kini ki Jingiaphylliew jongi kani ka sngi kokpa jingi bahab neng ku blay shibon ya kani ka por kani ka sngi bangila bani kendo kani ka rukom sa shisen ko try lengba kani ka program ka balai kerteng na ka Miej ka Jingiaphylliew Jingmut ku blay try kani ka por bangila bani penlut por biang kumni ngi dwai bu men sim jamun ya lam ning gitu gi bes no rangkat bat ngi nalaki yeng ki sam men ker khoy kir kum jo hakar tang jisu ngi pan bang in dwai amen hakar ni ka sngi nga kwa ban sedang da kan ni ka jinglam prang ka bangila ban shem ha ka kot sabat school jangi ka sngi sabatan ka yatho shapang u wei ukpa bat ka khon ka mary ki lai let sha ka wei ka road duriau ki let penlut por hadin bakila let penlut por ki lai jingi hapa duriau kan bakila jingi sendet ukpau sngoto ba kita ki jingat phlung jong duriau kila sedang ban kit yaki shapa duriau ukpa kat bolai I kata ke jingjiao la sngoto bakila don hapdeng ke jingma tu la ong la ka khon ong khon ap shipang ngan sawan pai biang la dei bat jia ka ega sngop ha ban chu pai da ka din jong pi bat persyang ha jing sha ban pen per la de ha pila ban per baro shi sngi la pi jingi ha kata ka rukam tu pau la let ban yet ke jingirap la poi srengkau la yo kat tu kat ni ki jhat ban let ban yet e kan ni ka khon uklam la jing sha ban yarap dala de hi daw la don kam e ki nong yarap tidak kan ni kejing kular kejong ukpa kan ni ke khon kalau dap da kejing kermen bat kala don kata ka mensim la ni kejing sngo shngan bu kpaun sawan pai te kat bo ni kpau la yo ikalat ban wan ra ki jhat bat ki we ki nong let wat ya kan ni ke khon ki la wat di kenta khadu ya wai ki shem ba kan ni ke khon kala poi sha pot duriau ban wan jingi te la jenjar te khadu ya wai ha bagi bru ki kali ki ong kumno phila jing sha ban penper la di ha po duriau ha pedeng ki jingat phlung ki ba jur bat ki ba khlan kan ka khon kala ong ngala shu ngap yagi kantin jong kpa bu kpa ong ngan sawan pai pat paralok ki Khun Jong ka Jingkular Dei subject ka bangin ya pet ya kani ka sngi bat ngin ya pet ka ka Jingkular lan ngin ya sedang na kani ka wei ka Jingphylliew ka bingla ban shem ha Matthias ka lanong ka ba arpu pra ka khot ka ba arpo ka Jingkular ka jong jisu shwabun let chabeneng ki kantin ki ba ong kumne de hikai yaki ban sumar yaki aka baro kat ki bangal hukum hapi hakmi ru kane kadai benta ka banga kwa banginya penlet jingmut hakmi ru ngalong rengkat bat pi halakasngi hado ka bawai no ka perthai ki kantin ki jong Jesus Christ ki long thik kum ki tu kantin jong pa ngan sawan pai pat wadam shapting don happening kajing snow shngan bu jisu lakular bun sawan pai pat Matthias arpupra ka dekot ka ba arpo ka kren ya kajing kren ka basngo tanat hado ka tata bat ka ai ban sim ya piwat yanga lesen hado ka por bu jisu layap hado ka por la let chabneng la arhajar snem me babo nangi yo ngi kali balai bu jisu 41 balai bu jisu 41 ki bahayeng phasem kilanang let no ashwa jungi kilanang yap bat kilayot ya Rai Jisu 41 Prabagat kaniga sngi
don shibun kirukom kumno begini puli gini ke subject ringa syukwa ban puli lane ban wanlam ya kene ke jing puli lane ban steer gini ke jing puli ha katangrukom kumno blai ulakerku ulakular yu Abraham bat kumno la pendep pat hagi sngi ki jong pi jonga bat ke kamram ka begini ban le kat bengiat pat syakmat kum ki Kristan kum kita ki belajit ki bu Jisu lajit yang i wei pi wei Tanya pai si Genesis ke kitab ke beningkong Genesis ke lenong ke baat pupra bat ke khot ke bakat sao hang ning in Shem ba don ke Jingkular syapang Messiah ke wei ni ke khot beningkong bangi Shem ke Bible day na ke kitab Genesis syapang ke Jingkular yu Messiah Hoi habeng page pang ni ke subject ki Khun Jong ka Jingkular children of the promise ngatrai ka way niki bentai ke bedon kam ka long bengin sngoto bu blai ulakular nado basdang ne Jingkular kadang yai yang jadu kini gisngir u blai kloi padu kwa ban pentrai kam e kini Jingkular mencem teo ngilai pet hakanur kom u blai ula sedang nu Abraham barakanur kom ngingila bandon ka jingya day rengkat lane ban long kinong mi pateng pat nu sembai jong Abraham tonya pet kene ke khot ko ong kumno arpu pra khat sao ka kren kumni Genesis arpu pra khat sao baru sembai jong me un long kum ka deu met ka kendo but men sapat sapriang no sha sep ngi bat shamingi bat chate bat chate bat hame on long baga jingker ku ki jat ben riu baro ka perthai bat hau sembai jong me hoi habang ni pet agane ka khot ngi Shem ba ka Jingkular yu Abraham lane ka Jingkular hakikan hon Israel kalong ba yaki on sepenlong ya ka wei kari one nation kari lengba kategori ublai unwan rai ke jingker ku halor ke perthai barok ke wei habang ni pet yang ni ke khot kapan kan mau yang i ba habo blai ukular upendep yang lagi Jingkular ke jong ngim don kam man artatin kala ban slam kala ban shimpor henry ke wei ke sngi anda ka yang labiang ublai pendep ya ke Jingkular kene ke khot a jing shala pi pet bnia ba kadai ke jing pen kan mau ke jong u blai ya u Jacob ula syukori lukpa ula pet not na laying ula poi hagane ke jaka belong ke battle ula thia hagane ke jaka bat ula yo i ke jing i pau ya ka u blai undon rengkat bat u habu ula yo i ya ka to ka jingking ke bayat ki angel na kendo sha beneng na beneng sha kendo ni khot ya gane Jacob's ladder but habang pet jangan ni ublai pen kan mau shushu you Jacob ulong upateng jat benriu balai nu Abraham bangangit scam habang pet ya ki Jingkular kumbangi lai pet menshim tayo ublai ulakular hu Abraham ublai ulakular hu Isaac but mentau ublai upen kan mau pat ya kan ki Jingkular ya u Jacob kai ke Jingmut ba ki long ying long sem kin yo ya ke Jingkular la ne ke benta ke bengila ban Shem ha ke benta ke ba khaddu jong ne ke khot ke ba ong on bat ba men long ke jingker ku gi jat ben riu baro ha perthai bat ha usumbai jong me will all the nations be blessed hatok ki jat ben riu jong perthai baro kin yo ke jingker ku leng ba u Abraham leng bau Isaac leng bau Jacob hot ngila ajing syaban pen shisha leng ba ka to ka khot ka bang ngidang syap pule men syam tayo to kan ni kan shilong kum ka review ngi pai sya Galatia kalenong ka balai ban ngi pet ka khot ka ba arpenyo adu arpo khandai ngi pet arpenyo adu arpo khandai tam ka khot ka bang kwa apen shat ki jing wat jing per khat jong pi ka dai ka khot ka ba arpo khandai to ngi pet namarkat kiba na pi ya kiba lapen baptiso Chris pi lakup ken ya Chris Darangil pen baptisa kerteng jong Chris
la pen kop yang i do Chris ka khot ka bar hu pra ko ong la don u Jew lem ne Greek la don rau lem ne u balaj luj la don u shen rang bat kan thei namar phi baro phi along away how Chris Jisu dan kano ka kerdan hakmat jong u blai ngilong markat jo la ne markum jo baro don shen rang kan thei don u Jew u Greek don u gentle la ne u gentle la ne u khon Israel khot bar khandai ka ong te lada phi long ki jong u Chris kum ta te phi long u sambai u Abraham ki nong yo pateng ken kat kum ka Jingkular lada ngi kwa ban yo ya ka Jingkular ku blai la kular hu Abraham ngi don kam ban pediang yu Jesus Christ ka bomut kum no lada ma phi mangang long ki Kristan habang iong Kristan gamut ngilong kinong buat jong Chris kam don shoot ka wai pat ke Jingmut la ngilong ki Kristan ngilong kinong buat jong Chris ngi day ban long kumu Chris ha ke jinglong Christ like habang ya pet jaga ne ka benta ka bo Paul u pen kan mau shi pra bangan ha Galatia try ka ai man sim ya piut yang ala dang ngi la pediang yu Jesus Christ kam don ke jing artatin paralog pangidon ha u Chris bat ni yo ru ya kane ke Jingkular ko blai o kular yu Abraham ten ya chakmat ke Bible ka ong bu Abraham lajit bu ker khu ya ke perthai ha kanu ko kam yu Abraham lajit ban ker khu ya ke perthai ngini pej pat sa kane ke benta tanya pai sha Genesis kalanong bakat pra ga khot bakat nyo bakat pra kane ka de ga benta ga beng lai puli men shum tayo nginya puli pat benta arli khot khat nyo bakat pra nginya pet ka ong kum no hang ni khot bakat nyo ka ong kum ni bat utrai la ong ngan buri how Abraham ya ka ba ngan sale Nabau Abraham shisha un man long ke jaj ben riu ke bakrau bat ke badon bor bat ha u on kerku ya ki jaj ben riu baro jong ke perthai ngap kini kentin bat ha u on kerku ya ki jaj ben riu baro jong ke perthai to ko benta ka bangidang syu puli na Galatia ke lenong ke balai ke khot ke ba arpho nyau hadu arp khandai ha jing shisha pinshem bahkan nege Jingkular ke jong blai hu Abraham kalau urlong lengbau Chris hangi pat hagi negi sngi ublai un kerku yu sumbai u Abraham baru sumbai u Abraham long ke Jingkerku haga perthai barok away hatom dei kentin ke basngo tenat habang ipet ya ke Jingkhot ke jong blai u Abraham hajing sha u Abraham ulah haban mi arsin ulami na ur na ka snong jong ukpa kilai let lang hadu haran la syong kato kat nepon haran ublai pami biang tat hadu pun napoi hagari jong Jingkular na syukwa ban shat happy way kan ne ke jing le ke jong ublai na ke bentau Abraham ka long ru ka ju ka jing nong gumno ke experience ka jing im Kristan jongi ublai ula sayangi na ka jing im ke bapap ublai ula say la ne ula pen mi ya pi wet yanga na ka jing im kaba auria lane kaba lengkar hendrai ublai ru don pat ke Jingkular bat kata galong kombo lapen mi Abraham kombo lapen poi sakri jong Jingkular la ma phi manga ngi yai ne ha ge jinget jong hu Jesus Christ ublai unsa pen poi pat yangi sakri jong Jingkular ini pet menta ha ka nu guru kom ublai ula pen urlong ya ke kendon jong kane ke jing ya tek kular hapneng Abraham baru blai hakabau lajit ya ki khon Israel bekin long kita ki pateng jaj ben riu wan ra ke jing kerku tan ya pet ha kane ke por Exodus kelenong bakat kendai ke khot ke basan bat ke ben riu Exodus kat kendai san ban riu a mighty nation la ne ke nong ba ke baklan bor
Penye page Exodus kat kendai san ban real. Ikan ten ki bawang kum ne. Ten namar kata ada shisha pin kongo yaga ten jonga. Kane kadai ke jing keren ke jong try ublay. Ten namar kata ada shisha pin kongo hagak ten jonga but sumar ya ke jutang jonga te pin long ka jing kan show ka badai ka jong ngahi nalor ki brio barok. Naba ka pertai barok ka jonga ken. Kot ben rio ko ong pin long ru hanga ke hima lingdo. Sap gini kentin ngin si penkut hai jing sya dai kentin na testament ka bathamai sibet ha ka bangin pen shisha biang ikene ka benta. Naba tongan beteng biang ka ben rio. Pin long ru hanga ke hima lingdo bat ka jat ben rio ba kentang. Kini kiktin yakiba menkren hakikon Israel. Ublay uong yo Moses pun penken mau ikon Israel bagi kon Israel kilong kijat benriu kibela kerku kerpang du blay. Hang nengin yo hang nengin pet kumno ublay ulajid kijat benriu Israel but kumno kijat benriu Israel hajing shakila day ban wan ra ke jingker ku haki wei pat hakan no kerukam ki kon Israel kila day wan ra ke jingker ku ningkong kila day hajing shan pentip shaki wei kijat benriu ba mani blay thau bat ki badon ik sau dong sau kon jong ke hima jong ki ba udon ublay ba im ublay ba don bor tam kumangilai pet menshim tayo El Shaddai ublay ubalong halor ki aka barok but ublay balak panwan ra ke jingker ku hang ni ublay ong yu Moses dakren tikna ke kon Israel krang bikin tip ya kan ni ke benta hato ki kon Israel ki la long shisha ke jingker ku hot pila banong ki don ki por hot ki don ki por em prabanget habi day bat ngi ki kristan ni ki por ka ke ba ngi don kam ban pentrekam ke jing kristan jongi kajing pentreka magajing kristan jungi kadai ban long bet bangin pertobot ya kajing long kajong Jesus Christ ladan gawe jing eto kana ga bi eto ba shisen udon away u he jong gawe ni company we pentreka ma Papua New Guinea kat ba udang shong hakata ka plane udon away pastor ba ya shong rengkat hakata ka plane ba la shong hajan jong new brew kat ba kilas dang banyak keren ki klami itu iwei ke lepen itu iwei kado iwai uni breu ulapen itu ilade kumutau manager bah kle tam jong kata ke company Papua New Guinea but kat ba ki keren uong kadon kawai ke kriteria hagajing pi hagajing ya shim breu bantre ke company jongi but kawai ni kriteria ke day ban long Breu uday ubadon ke jinget Seventh-day Adventist. Hot kane ke jingkren ke jong new breu kamut bangidon tang kerteng Seventh-day Adventist. Nrai kamut baka jing kam jongi baki jing le jongi kidai banya mir Jingmut lang. Kalong ke ke basngau tanat penepet kane ke ri Papua New Guinea naduk ki members of parliament naduk ki riu pau khmat ki babon jong ne kari ki dei Seventh-day Adventist pat ngatharai lada ngi barok ngi puli ka kten ke jong blay map yangan rangan ong ye kane mangin long ki Seventh-day Adventist habang ong Seventh-day Adventist kam damut ya ke kerteng jong balang lane ke kerteng niam nai kamut kita ki banget hagas ngi ke badai hok jong ublay bangin mani 7th day kasngi ke benyo but kita ki banget haka advent ke jong Jesus Christ lana ha jing wan pat ke jong Jesus Christ anget skempra banget yakini ki ki nongrem latay balashna yakini ke balang 7-day Adventist hakini ki ki nongrem la penlong ya ke balang 7-day Adventist pat ngi aingo nak bentakan ni kalat ke jingker ku ku blay lat he alor ke balang ke banlong ke jingker ku om yangi penban ke banlong ke jingker ku ya ki wei pat hagane ger khot ka bangidang shia puli na Exodus ke lenong ke bakat kendai ger khot ba san ban reu ke jingker ku kam dei
nak bentar ki kon Israel bakin long ki bakerpang rai ke jingker ku ka long ha ke jing pen long kerpang ki kon Israel pat ki haban let sya ke pertai berok away ban penai ke kubor ban ailat iki wei ro jing sya begini shim bentalang ha ke jing pen kerpang ke jong ublei prabanget bat ki paralok ngini apai menta sya Deuteronomy ke lenong ke basau bat ke dekat kaba maaf ingat Deuteronomy kalau nong kebasau kerkot bandrio do bapra ya kan no ke jaj bandrio bahkan long ke jaj bandrio ke bakrau ke ai kadon kam ngi apuli menta ke sngi children of the promise lane ki Khun Jong ke Jingkular ngi pet hang ne ke ai ke jing don kam yang ngi wei pi wei khnam ngin long ki brio ki jong ublei Deuteronomy kalau nong kebasau kerkot ke bandrio do bapra kikintin ki bong kumni to sumar namar kata bat to le ru yaki hang ni ka kren sepang artli ki kam dai tang bangin yalap rangin haban sumar bat ban le ru to sumar namar kata bat to le ru yaki nabakani kalong ka jing start bat ka jing syampang jong pi hakmat kata kijat benriu ki bamyo asngawi kini ki hukum barok batkin yaong shisha kane gejat benriu kabakrau kalong upait lang ubastad bat ubas syampang gejat benriu kejong ublei kade banlong gejat benriu kabastad bat kabas syampang gejat benriu kabakrau kalong tang haba ublei udon sendak jongki na kene ka banta ka bangi pulih kene ka por ngiyo i great nations always have God by their side kwa ngini pai saka kamram jong ki khon jong jingkular kai ka kamram lada bampi mangangi long ki khon jong jingkular ha jing long Kristan jong i hapo Jesus Christ ha jing nget ya ki jing hikai tan rai jong ka Bible kai pat ka kamram ke jong ngin ya pet ye ki kentin ki basngau tenat bha jong Isaya sha ka bakut jong Isaya ka lenong ka ban riu phau ka khot ka baning kong haduk ka balai ni apai shi Isaya ka khot ka lenong ka ban riu phau i wei haduk lai pet ka ne ka long ka kamram jong ki khon jong ka jingkular hatong i long nem kum ta ka ne ka de ka jingkli ka bangakwa ban shat hangi wei pi wei ka ne ka por to yeng to tan shan namar ka jing shai jong pa kalawan bat ka buram utrai kalami hapa to yeng to tan shan hato kata kalong ka kamram jong pi jong ha to nya puli shusho nabahakmi ka jing dum kantap ya ka kendo bat ka jing dum tliu ya ki kenja ben riu hendrai utrai on mi hapa bat yaka buram jong u un yo i halo jong pa ki jat ben riu kin sawan shaga jing shai jong pa bat kis im shaga jing pernai ka jing mi jong pa to yeng to tan shan kane ka de ka jing khot ka jong blai ya pi bat yanga bangin yeng bat bangin tan shan bangin long hagadur ka jong Jesus Christ bangin don ka jing long ka jong Jesus kam long ka ba e pra banget rai ka joko por ka don ka jing e ladang ngim shania hutau bala ai ka ne ka Jingkular pra banget teng ele shibun ki jing ele ki jing im jongi shibun ki jing ele habangi pai sha ka ne ka benta to yeng to tan shan ka jing khot ka jong blai kam dei e yagi khon Israel tang maki hin rai ka dei ya pi yangaru ki Israel ki baganja mensim ki Israel lengbau Chris ya ka bingela yo pateng ban long ki khon jong Abraham collective Israel ni don kam
ban le ke ne ke benta no teng ngila bandon ki jing hikai ke babit ki babiang henrei namba mapit mangangim la ban im ke jingim ke babaha ibe no ki babun kuman syong no ki baha ka wei ke por le sekilong ki balakloi ban priang ke ne ke jing shisha tong in duai pra bangai ba ke jingim jongi kan long thik in la ban le bat ban tentrai kam ya kata ke jing yelap ke bangi nyelap ke jing tmu ke jong ublei kat kom Isaya ke lenong ke bakat kendai ke khot ke ba arpulai hedo arpusan kene ke jing thu lupa ba ke ri Egypt ke ri Assyria ke ri Israel kin wan banyamani you blei tu nya pe kini de khot ikan tien ke basngo tanat sngo bhash penshash kor bha ha kata ke sngi on long ke lenti ba ne Egypt she Assyria bat ke Assyria kin wan she Egypt ki Egypt ru she Assyria ti ki Egypt kin yamane lem bat ki Assyria hagata kasngi u Israel un long u balai lem bat ki Egypt bat ki Assyria ka jingker khu hapdeng jongki na ba utrai ki pat ula kerku yaki ula ong long balakar khu yaki Egypt baru pat lang jongka bat ke Assyria ka jingtrei kikti jong nga baru Israel ka benta jonga kani ka dai ka wai na gijing itu lupa ka wai na prophecy ka ba ngim jukam ya puli shen rehang ning yu i ba ublay don ka jing tmu kumbaw lokular yu Abraham kumbaw lokular yu Isaac kumbaw lokular yu Jacob udon ke jing tmu jing shan wan ra ke jing ker khul leng ba ka long yeng long sem jong ki pateng jaj ban reu sumbai jong ki shaka perthai barok away hang ne Isaya hot ngi i ya kari Egypt bat kari Assyria kim judai ki bor ha jing sha ke bia la ban ye mer jing mot la ne ki bala ban ye wan lang ki khon Israel ki la shal le ben ha ki ar ki ri ha ki banta jong Bible Nrai u Isaya u ong hang ne bahaka wai ka sngi ando blame ker khu ando blame wan ra ha jing sha ya ka jing pen kentang ane ha ka ba un ailat ba ki jaj pen riu jong kini ki ri kin long ki khon jong Jingkular u ong ba ha lor ulum ton puli biang kari Egypt rubat ke Assyria ti ki Egypt kin yamani lembat ki Assyria hagata sngi u Israel un long balai lembat ki Egypt bat ki Assyria ka jingker ku hapdeng kari naba utrai ki pat ula kerku yaki uda ong long bala kerku yaki Egypt upat lang jonga bat ka Assyria ka jing trei ki kti jonga baru Israel ka benta jonga tikentin ki basngau tenat ublay ukwa hajing sha ba perthai barok kawai kan yo ik jing pen im ublay ukwa ba barok ki jaj pen reu kin yo ik jing pen im habangi pet hakini ki sngi ublay hajing sha ukwa ban wan ra ya karukom mani blay ka badai biang kat kum kaktin ke jong ublay ukwa ban wan ra yu jaj pen reu bating ye ubala ban ngej hegi Jingkular ki jong ujaj ban riu ubala hajing isya ban long kinong mikmat kijong ublay lani kijong ukris tu nya pai sha ka shiti ka bening kong jong Petrus ka lanong ka baar ka khot ka bakhandai bat ka ba shipo ki ka tien ki bang kom ni henrei ma pi long ka kenja balajit ka jinglong lengdo ba kenjas im pi kan mau gini kan tien ngilai puli mene ha kitab Exodus Henry ma pi long ki kenja balajit ka jinglong lingdo bagan jasim ka jaj ban riu ba khoj upat lang ba dei la ujong hi ba phin yo pan pau ya ka jing ba kor tam jong uta bala khot ya pi na ka jing dum shakata ka jing shai ba phla jong u ka kamram jong pi ba jong a kum ki khon jong ka Jingkular ka long bangin pen ban pen sapriang lane ban pen priang ya kata ka jing shai ka badon hangi na ba ublay ulajit yang ibingin long kita giling dok ki bakan jas im kita ginong let ban yalap ya kene ka gospel day tam bangin let ban yalap
Prabanget ndai tam bangin sedang ban pet we badai we baklan rai ka kamram jong piwa jonga ka dei bangin let ban long kita ki infectious influence ha ka perthai ka khot ka ba shipau gong ki ba menuru kim long upai lang henry menta ki long ken upai lang oblay ya ki ba shem la isnei henry menta la isnei ya ki Prabanget lapli kani ke jingkang hangi we pi we. Hatodon ke bangi kum kabalang le se ngi ra. Sya ke perthai barok ke we ke ba ke perthai ke yo I ya ke jingpha hangi. Hot ke we ni ke balang le se ke balong multi ethnic ke de ke balang 70 Adventist. La nyau yang I badon ha kum ba arspa henriu tam kiri. Alright. Ki 70 Adventist kum ki 70 Adventist ngidon ya ke lengkor bat kata kalong bangin ya lap ya ke kubor ke bahasa ke perthai brokoi ya lap hapeng ki bahayeng bahasam ya lap hapeng ki parajor paralok parajor ya lap hapeng ke snong katau kata kalong ke jingkot jong pi jonga la dang ngilong ki kon jong jingkular ngin pendep ya ke jingkular ke bleu le te jutang na dok ki arta kulong. Nakuan puli art ligi benta haba penkut. Kani ke benta ke bangishem naka sons and daughters ke kot blatho daka way niki pioneer jong balang 70 Adventist. Kong our Savior has purchased us by human suffering and sorrow. Ujisu ulathit pli yangi. Iway piway. Lengba kajing syapen shitam hapadeng kajing sngosi balai ulale ya kani khnang bangi nginum hab ban sya shitam bat ngi nginum hab ban sngosi by insult lane da kajing sya nyoben khnang bangi nginum sya nyoben reproach da kajing bam pediang ki beriu kenang ba yangi on pediang from abuse, mockery, rejection and death. Nagajing sya leben, nagajing sya kenok ben, nagajing sya kentat, ba nagajing yap kenang bayangi onom leben kenang bayangi onom ban ben kenang bayangi onom syakentat kenang bayangi onom penyap pranget ujisu lalai ke kamba ke bapela do katata pi kwa ban long usembai jong Abraham upolo ong dei tang leng bau Chris bangila ban long usembai jong Abraham ke benta ke bakado Abraham was not called for himself, but for the world. Same with Israel, same with the Seventh-day Adventist Church. Ublay habo lakot yu Abraham, ublay habo lakot ya kenhon Israel, uklam kot nagabenta jongki, hinray lakot nagabenta ka perthai barok away, begin long ka jingker ku ha ka perthai barok away. Larangim la ban long ka jingker ku ha ka perthai, ya ka perthai. Nagabenta ke jing penim ngam ong bapin long ke jing kerku nagabenta ki kam aureal dan ki kam sngop ha perthai rai bangin long ke jing kerku nagabenta ke jing penim kabalang 7 Adventist lajit nagata kadau hot ngim don bat ngim dei ru jing shaban don ya ke jing sngo per bangi long kita ki babet ki bayat bet hakalan hulan yu badai. It is not all about that. Ublay kwa ya pi bat yanga jing shalong ba kata ka jing im ka babha ka bangingi ya dan ya ka bangingi im. Ngin yarap iki wayru jing shap kin yo I khnam iki wayru kin yo ya ka jing pen im. Prabanget kum ki Kristan ngidon ik lengkor. Ngidon ik lengkor ban ba. Ngam tip kan ungut na pi ngan penkut kan ngam tip kan ungut na pi pilaju asngoj pangane ka blue zone concept pi ka don ko we research bakila yet benia
ki brio ki bakum no jeng sha ki im temen ki don san jaka kan ke perthai ba ki brio ki lap ya ki jaj ban rio ki im temen kawai Southly na kini san hajing sha ki don hagi jaka ba per ma Colombia ha Japan bat ki wei jaka mereka don kan ke jaka ha Lomalenda ya ka bagi lashem bagi brio ki ba em ha kan ke jaka namar ka lifestyle jo ki namar bagi le exercise namar ki bam de ki bam ki batai kum ki jhor bat ki sembai bat ki jingbam ki bo blai u sha ban bam ki em kam slam pra bangai ja ba pipet ja kan ka balang don baong ba ngi dei ke ethnic group Rangim day ke ethnic group, ni day ke multi-ethnic group. Ki don ki Khasi, ki Naga, ki Manipur, ki Tripuri, ki Mizo, ki Arunachali, ki Sikkimese, ki weki bro nakanegari India, but ha ka partai brok away. La kentup yangi la ngi don ya presence jongi ha palat ars pa anrio kiri. Alright, kam day ke bangin sngau kelau. Mereka day ke bangin sngongo ublay legit yang bangin long ke jingkerku shau jaj benriu baro jong pertai kenang ba lengba kane ke jing ya tek kular ke jong ublay ngi ngen la ban ra shibon chaka kejat jong ding pna tong ini tray ngin let ban ya tray lan Habis kan ni ke bentah, kogi paralok. Tong ni duai kan ni ke por. Au blai pa jing bahab neng kublai shibon ya kan ni ke program na kami ke jing Jingiaphylliew Jingmut. Milayo kat tu kat ni ko try ke jing hikai. Hoi na do gisngi jong u Abraham, hado Isaac, hado u Jacob, hado gi Khun Israel, hado kini gisngi ke bengingi don menta u blai kwa wan pentrai kami kan ni ka Jingkular ke bola ai baleng bagi bro ke belajit ublay on wan rai ke jingkerku ke pertai brok away larang ngilong kita ki khon jong Jingkular ngi don kam ya me ko trai sendak jongi kam ngin la ban trai ke kam ka babha ke jing temu jongi ko trai ke dai tang ban shuyeng bat ban ten shan bat ban pen i ke jing long jong me leng ba jongi yarap yang ngi ko trai ha ke teng jisungi pan amen. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace, and give you peace, and give you peace, and give you peace. The Lord make his face to shine upon you. Gracious unto you, and be gracious.